ka burom ka jingro ka long shau Blei bat ka jingkhu Blei sha philang baro ngai ngo yo Jesus Christ bo trai wala thungi balong ki shakri bat ki sardar ha ka kam men sim ban khot I ki ben riu baro sha ka jingkala ka mut da ka bahikai ki ban ya ha ka lendi ka jingim ka wakat kum Jesus Christ bat ka Hima ka jong u da ka bor men sim khoj khnang ba in pen kre ya ka jingim ka Hima ka bom chukut ngadwai bo men sim u Blei un pen sle epi baro ki bi asngo ki basngap ya kani ka khubor ha kani ka por banta ka phang ka bangadon bania sambat phi ka long ka Jinglong Nongshong Shnong ha ka Hima u Blei ya ka bangala pen shong nong rem kat kum ka gospel Ioannis ka long ka balai ka khot ka balai hadu ka ban riu ki kintin ki ba ong kum ne u Jisu u lei thu badu la ong ha u shisha nga ong ha me lem da khapat ya u briu umla ban yo I ya ka Hima u Blei Nicodemus uang hau kumno la ban kha ya ubriu haba ulat men ula ban busut pat sha ka kpo ka kme jong u bat ban kha ya u Jisu ulai tho shisha ngaong hame lemda kha ya ubriu na ka ban au men sim la ban le hapo ka Hima u Blei ya ka bala kha na ka jong ka do ka long ka do bat ya ka bala kha na ka jong men sim ka long men sim kani ka jingas lok ka jong u Jisu ya Nicodemus lani ka bangila ban ong ka jingwan jingo ka jong Nicodemus ya u Jisu ha ka por janmet bania keren ya ki ai ki kam ki ba u Jisu don ban hikai bat ban pintip sya ki briu jong kata ka por u Nicodemus udon ka wei ka benta ka ba u kwa bania slok ba u Jisu ban ngangit skam u Jisu usngau tho ya ka jing thmu ka jong u tep ya ka ai ka ba u don bat kumta bet ula keren ken da kini ki kintin na ka khot ka balai Jisu ningkong ula wanra ken ba ka dei ya Nicodemus ban khapat ya ki kintin ki ba Jisu ula keren na kini ki jing slok nganget kem ngaru ngakwa ban wanra api ba kumno ban long ki Nongshong Shnong ha ki ma ka jong Blei kan lei yangi ban ya phailang shaki artli ki benta ki bo Jisu don ban penshai kat kum ka je karen ka jong u badu Nicodemus ka baningkong kadai lemda khapat yo briu umla ban yo I ya ka Hima u Blei lemda khapat yo briu umla ban I ka Hima u Blei kamut ayu gni ban khapat kadon na ka wei ka jimut ban yo I ka Hima ka jong Blei kadai da ka wei ka jimut henry baro arpat ki trai ringkat na kam ta ka wei ka phang bat ka ta ka long kum no ban long ki Nongshong Shnong ha ka Hima u Blei ka binta ka beningkong ka ba Jisu ula kren kat kum kat khat ka balai ka dei ka ba Nicodemus ngangit kem ha kat khat ka basau ulong kum no la ban khai u briu ha ba ula temen lani ula ban busut pat sha ka kpo ka kme jong u bat ban khai u ki dei ki jingkali ki ba Nicodemus ula kali ya Jisu it is impossible kani ka dei ka phang ka beningkong ka banga kwa ban ya mir jumut lang bat phi shu ka bomut ayu kani ka benta hoi ngangit kem ngi barok ngi sngo tho ya kani ka jinglong jingim ka bakin jabriu ka jongi kumno ngi im bat ngi yo ya kani ka jingim ka dei na mar bala kha yangi bat hangni u Jisu ba Ukraine ya kani ka dei ka tahi ka ju ka rukom kren ka jong u ka ba dei ya ubriu hi kumno ban long ki Nongshong Shnong lani ki nong yo I ya kata ka Hima ka jong Blei karon kam ken ban kha yangi ha kata ka jingkali ka ba Nicodemus ulabu kumno la ban kha ya ubriu haba ula temen ngangit kem ki dei kita ken ki kentin ki ba Jisu pran kam da ka ju hi ka kentin ya ka bala khabriu ka dei ka kentin ka ba mangaw na phiru la kha bat ka dei ngi ban kha byang kabumut de ban kha byang ya ubriu sai sien pat kabumut kadon kam ya kata ka proses leni kata ka ba ublei ulabu bade bandan ka jingi shong kha banang ta de sapun bat sakha kadon kam ya Nicodemus ban sngu thu ba man uwei pa uwei briu ban long Nongshong Shnong ha Hima ka jong Blei kadon kam ya u ban kha ha kata ka rukom kai kini ka jing kha shishu la rangi pe kadai kata ken ka jing ai ka ba ublei udon ban ai ha ka long briu man briu la rangi pe sha ka jinglong trai ka jongi ha ka yeng ka sem ka jongi
lani ha ka shnong ka thau bat kum juru ha ka ri hi borok ko we kadai kum nung yo ya kata ka jinglong trai kadai ka jing ai ka ba ublei ulupu yangi bangin yo priang da ka ba sukha bat habala kha yangi ngi long ken ki trai jong ka yeng bat ngi adon bentalang ban long kinong yo kenti jong ka yeng bat kum juru ban yo om tang ya ka kerteng ka kur ka jaj bat kum juru ya ka long renyeng ka man renyeng ka jongi bat kham tamru ya ka shnong ka thai borok ko we bat ha ka ri hi borok ko we kum tau jisu ba ukren ya ka ne ka kentin shau Nicodemus wam ba kadai ya ubreu ban kha ban pun bat kum juru ya u ban penmi sha ka ne ka prathai bat andau lawan sini prathai de ha ka ta kur kom ken bula ban si i ya ka hima ka jong Blei ka benta ka beningkong ka bo jisu lebu hang ne kadai yangi ban kha sa sien pat cha hima ka jong Blei ban long kinong song shnong ha hima ka jong Blei bat lem dang la khai ngi nginum la ai ru ban yu i uang kai kini ka ban yu i kadai ka ta kan ka kentien ka bo jisu penan kam ka mot ngim num la ban perkhat chapang jong kata ka hima ka jong Blei leni nginum la ban sngo thu chapang ka hima ka jong Blei leni ha kentien phareng ka ba ki ong unless a man is born again he cannot perceive the kingdom of God na ka khot ka ba ar ngi i bau Nicodemus usngo thu bau jisu ulong na Blei bar bau Blei ulong kat bat u bat ki bro ki ja na Blei bat ki ba la ai bor da Blei bat kani ka tho be chapang ka jinglong ka jong Blei bat ka hima ka jong u bat kumta u jisu pen shai lam da kha me sha ka hima ka jong Blei menam la ban i kini ki ke ba khrau hoi mi i men ta tangi ki kamba mi i tangi ki jing kai henry ki dang don bon ki ba me mempal abani i namar ba empat khapat ya me te kum tau jisu hang ne u khot yo Nicodemus u wan ra yo Nicodemus cha ka jingdon kam ka baning kong bat kata kalong ba de ban khapat khnang ba mela bani i ya ka hima ka jong Blei hato dana preng jongi ki bala ban sngo tho ya ka hima ka jong Blei dana preng jongi ru ki banum la ban sngo tho ya ka hima ka jong Blei namar Blei empat simla khapat yangi dana preng jongi ki ba sngo tho menong tip kata ka hima ka long ne kam long ru jisu wang phinum la hiru ban perceive lene ban think about it lene ban dan kanu ka jing shan jing mut ha ka jing mut ka jing khat jongi lem da la khapat yangi lem da khapat yangi ha kanu ka long yeng le se ngi la banong nginam la ban sngo thu ya ka jinglong jong ka ta ka long yeng lem da la kha yangi lene la long yangi ki nong shong shnong ha ka ta ka ri nginam la ban sngo thu lot ya ka jinglong jong ka ta ka ri lem da la kha yangi bat ngilong ki nong yo benta na ka ta ka ri kum ta la da la kha yangi na ka do ngilong do kum ta ka de ngi ban kharu ya ka ta ha ka jinglong ka ba kan jam sim lingba ki ni ki de khot ka ba jisu ula kren hau Nicodemus na ka khot ka ba lai ba ka ba sao kani kan ka de ka ta ka jinglong trai shnong le ne ka jinglong nongshong shnong ha ka hima ka jong Blei ka dan kamingi ban khapat namar lem da kha ya ubreu onum la ban yo ya ka nong kanti ha ka jingim ka jong u ha ka ba kan jado bat kum juru jisu wan ra kan ba ka long ka ju hi ha ka jinglong ka ba kan jam sim lem da khapat yo ubreu sha ka jinglong ka ba kan jam sim nginum yo ban long ki nongshong shnong ha ka hima ka jong Blei lani highway kantin i ba suk bhau jisu ong on nam la ban yo i ban sngo thu ban siam phang ban perkhat chapang ka hima ka jong Blei shu jisu kut tangata henry wanra se ko ka point ka ba ar bar ka point ka ba ar ka long lem da khapat yo briu na ka na sim unam la ban lej hapo ka hima ka jong Blei ka benta ka ba ar ka dei lem da kha yo briu na ka na sim la ban lej hapo ka hima Blei ka benta ka babut ka ba jisu udan shishu ban penshai hau Nicodemus wala usngau thu ba ha ka jinglong briu la kha yo briu da ka jinglong kat kum briu udan kam ban don ya ka jing dei bat ka hima ka jong Blei kum ta ka dan kam yo ban kha pa di om shu ha ka jinglong ka ba kan jado henry ha ka jinglong ka ba kan jam sim bat dei halo jong kani na ka khat ka san bat ka ban riu jisu wan ra ya ka jing penshai yo Nicodemus wang hawat ka ba la kha na ka do ka long ka do ku Nicodemus henry sapang ka hima ka jong Blei kan kam me ban kha na ka ban sim bat kini ki yalam ke nyingi seki ke ibro ki belong mensim namar lo penshai na ka khat ka ban riu ya ka bala kha na ka jong ka do ka long do ya ka bala kha na ka jong mensim ka long mensim kumta ka don kam yangi ban sngo thu ka jinglong nongshong shnong ha hima ka jong Blei ka dawa yangi ba ka don kam yangi ba on kha byang yangi sisen da ka ba daw mensim
habau Jisu Ukraine ya kani ka benta haki jiu hakatu kapor ki sngo thu bet ba ka dei kan ka jing khat sha ka jing kala ka mut na du kapor kan ka jong Ioannis nong baptis kapor ka jong Jisu bar kum juru kapor hadien jong Jisu ru ki khat ka ni ki breu baro sha ka jong ka jing kala ka mut ka jong ka jing pen khoj ka kan ka jong ka jing penyesuk bat ka jing penyeso ka jong ki sha ka ta ka lenti ka bathmai ka badon ya ka jing kular jong ka jing im ka bathmai na ka ta wei pu wei ubala kala ka mut bala da pi phai bat nga na ka ju hi ka lenong Ioannis ka long ka balai na ka khot ka ba ar pu ar ter pin yang tu ba u Jisu ba u Ioannis nong baptis ki don ka ju ka ministry leni ka ju ka jing syakri ban khot ik breu sha ka jing kala ka mut tu ni puli ki kentin ki ong kom ne hadien kini ki ke eru Jisu ulalaj bat ki senran jong u sha ka ribri ka Judea hangta ula Salem bat ki bat ula pen baptis Tiu Ioannis ru udang pen baptis ha ainon hajan ka Salim na baladan hangta bun ki te kelewan bat la pen baptis yaki ha kane ka benta ngi iken baling ba kini ki jing tho habau Jisu ong lem da khapat yo breu na ka bat na mensim ki sngo tho kan ya ka tahi ka phang ka bau Jisu Ukraine ban khot ik breu sha ka jing kala ka mut sha ka ta ka jingwan phai ka jongki ya ka bakin yo ban penisuk ya de da ka bad da mensim bad ka bumut bet ban peniso ya de sha ka wei ka benta ka bolong bet ka jing kala ka bumut bad ka jing penisuk bad ka jing lek phai yang ka jongki sha ka lenti ka jong utrai bad ka ni ka dei ka benta ka bau Jisu le Ioannis no baptis le bad kumju ki bahdien jong Jisu lai ti ru haki senran ki jong bad da ka bauang tu khelai ban pelong senran ki benriu baro da pen baptis yaki hakerteng ke jong pa ukhon bat mensim ukhoj ka ai kene ka dei ka ta kan ka bau Jisu ong lem da khapat na ka bat na mensim hoi le se kene kam dei artli hen ka dei ka wei bat hang niu Jisu klem ong batang na ka bat na mensim hen ka dei ka wei ka bat mensim ya ka bau Ioannis nong baptis hiru ula da ban plashai shua bau Jisu Kris sedang ya ka kam ka jong ban syakri na ka tau Blei ban na ka benta ka Hima hi barok ko we kat ko Matius ka nong ka balai ka khat ka khat we ki kentin ki bau Ioannis ulai thu lupa ki ong kom ne nga si syang apen baptis hi da ka ya ka ban kala ka mut henry uta uban na din janga ulong uba kham khrau bor yanga uba kam dei yanga ban ra wat tang ki juti jong utakan pen baptis hi da mensim khoj bat da ka ding kini ki jing thu lupa ki jong Ioannis nong pen baptis kadai ka ju hi ya ka ba Nicodemus bat ki jiu baro ki sngo thu habau Jisu Ukraine wang lem da khapat ipi na ka bat na mensim kadai ka wei ka jing trei ka jong Blei ya ka ban penisuk ban peniso ban pen khoj yangi sha ka jing thmai ka jing im ha ka Hima ka jong te kumta Nicodemus hangni habau yo sngo kini ki kentin sngo thu kan baka dei kata ya ka bala khana ka do kalong ka do hari ka jing khana mensim ka don kam ya ka jinglong mensim hoi le se ka ni ka benta ni ki banget ki jong trai hi ni sung thu baka dei kata kan ka jingam ka jinglai chakawa Jordan kum ha ka por jong Jisu bat kum ha ka por ka jong Ioannis ki jiu baro ki sung thu baka don ka benta jong ka jing penyesno ka jong Blei ya ki breu ki jong bat ka jing sensyar ka jong bat kumta Petrus kat kum kam ki apostol kalong ka baar kat khat ka palai phu nyo lai phu pra ki kentin ki ba ong kum ne ti haba ki le sngo ya ka ni la dungak ya ki do nut bat ki la ong ya Petrus bat ha kita ki wei ki apostol apara kum no ngin le ti Petrus ulai thu ki to phin kala ka bamut bat on pen baptis hi wei po wei ha ka kerteng Jisu Kris ya ka ban yo map ikipop bat phin yo diang ya ka jing ai mensim bakhoj kini kini ki kentin ki bau Petrus bolong kan unong bud bahadien jong Jisu Kris buan ra ya ka ju hi ka apil ya ka ba uang kadon kam kan yingi ban pen baptis ban kum ju ru ban yo diang ya ki jing ai ki jong mensim nga ban ong hang ni ba ka jing pen baptis ka dei ka takan ka jing kha arsen lani ka jing khapat ka bana mensim bana ka ka balong kan ka jing peneso ka jongi sya ka Hima ka jong Blei Jisu ha ka jing kran ka jong ba Nicodemus uda kwa asisyu ban pen syai Nicodemus da ka baong
ko Nicodemus minum la ban le rung hapo ka hima ka jong Blei henry ka dan kam yame ban khapat yame na ka ban au mensem ka Jinglong Nongshong Shnong ka jongi ha ka hima ka jong Blei ka dei ka ta kan ka bangi ngiyo ban don benta da ka bala kha yangi bangin long ki try bat kum juru ya ka bangin don ya ka hok ha ka ta leni ka rights ka jongi ya ka bangin penan kami ki baro ya ka bangin rung ngin mi ya ka bangila kan ya ka ba ngin don ya kata ka Jinglong try Shnong ya ka ba Pol Ukraine ha Philippi ka long ka balai ka dukhat ba arpho ka ba ong ka Jinglong try Shnong ka jong phi kamlong nang ne henry ka dei na beneng ngai kem kini ki kintin ki ba jisuru udon ya ka ban ye tho ha Nicodemus ko Nicodemus lam da khapat yo brio na ka manom sem num la ban nei ban rung hapo ka himau Blei hakini ki baro ki ba jisu Ukraine Shapang ka jingya don benta ha ka hima ka jong Blei kata kalong lam da khapat yo brio ha ka juk rukom ka bala kha ye ki brio sha ka prthai karon kami ki ban khash ye ki sha ka jinglong ba jam sem bat kum juru ka ban khai ki na ka ban sem ka dei ka wei ken ka benta ka ba don kam yo Nicodemus bat tang yo Nicodemus henry yangiru ban perkhat yang seisen hatu kata ka Jinglong Nongshong Shnong ha ka hima ka jong Blei ka dawan yangi bangin ni shimenta lani bangin ni don benta ha ka jingkha ka ba sasisen pat na mensem namar kani ka dei ka wei ka benta ka ba jisu lebo ha khmat jong Nicodemus da ka bong what ngo kan det te ya ka bangal ong ba ka dei ya phi ban khapat kani ka dei ka kentin ka ba jisu ukwa kan ban pin ngo thu hangi ba kam kum ki Nongshong Shnong ha ka hima ka jong Blei ka wei na ka jingdon kam ka ba ha khmat ka ba jisu lebo khmat jongi ka dei ngi kan ban don ka jing sngo thu ba ki bro ki wan na Blei u ba pen khai ngi sha ka hima ban long ki khon ki jong u mat kum ju ru ki Nongshong Shnong ha ka hima ka jong Blei ai ba kini ki kintin ki bang ayo man sam mat pi ha ni ka por ka menta halor ka phang ka Jinglong Nongshong Shnong ha ka hima ka jong Blei kin long ki kintin ki bon ra ya ka jing sedang ka ba thmai ha ka jing im ka jong phi u Blei wo pa Blei wo khon bo mun sim khoj long ringkat ba ngi na dum ta ba chi du ki bom chkut amen